Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Henyo Trap National Youth Run hene kasngi galalet ban IT gador khas show menteri rangba kajela u konret ki sangma bandawa thau de policy thungkam ka ba prapo persen ni ki samna trai jilla haki company shimet hapo kajela megalia haba krenchi gilat patai khubor u joint secretary ke HNYM u ba W sotun u laong ba ki samla kajela menta ka kenti ki mat ka jingduna ha ka yo kam yo jam bat kani ka bu jing e ki long yeng paduna ha ka yo ka kon Uba sotin mula keno bak sorkar jela hadu menta kam shim lawan ra ka policy ben kenti ka yo kam yo jam bar kani ka penduk mensia mi ki samla kam tam gitu gi bala pendap ki examen ba pher haba keli halor ka jingkular menteri rangba na kalang presiden ke HNYM uba Louis Dotdang ulaong ba menteri rangba ka jela omla ban kular AA hendoi la pen pau ba ya kani kamat nhap ban ra sha ka jingelang ka kenhun menteri sorkar ban ya ther bat ban yo jingmot lang na baro ke kulu ipi borok ki kolok pojor mata sni hadin bang ila ada banyak yang tu berali bat hadin ke jing tusngau jong sang HNYM ba song klan mo hati mat juga sekretariat chief minister jong Meghalaya state Meghalaya ulah khot pengeker ini highway day berkeni isu ke ba ke senghi ka perkhap ba kla dai ke por yang jela Meghalaya bahkan reserve no prapo persen yang dikam jam ani hapo state Meghalaya hagi private sector bagawelu ka senghi ka dawana sokar bakla de ban snano yang taga employment policy na banta ban yo kam yo jam kina sala te kani ga de gaski ka ba surkam ni skotna bangila yo ban bu ya kani ka memorandum hakmat yung chief minister bangila yo hiru banyak kren ban ke jing kren mane kendiak ni sngo ba kadai ka basiso bat kendiak pada ni usngau ba imat kadang don ke jingde nak kata kata nak liang jonga seng HNYM hak wi dai ba ke jing kren ba chief minister mene ke sngihi ka assurance ka bala yo no chief minister kalong ba unpet ya kini gi jing dawaju jonga seng bat bu umsong ha kabinet ban ya perkhatlang ya kini gi baro ke jing kren ba chief minister jonga Meghalaya mana usually kontrak sama kalong ba Kajing mentoi ayu yakini di factories bagindan hapo state Meghalaya lada ka GST ru ka state Meghalaya kam nomyo ka kam ka jam ru ye kena sama jungi omyo tekan mentoi ayu yakini di factory bagindan hang ni hapo state Meghalaya kata ka dei kajing kren ka ba sngatunat ba ka ba u chief minister ru ulak kubur ba hooi na kini di factory ba per ki badon hang ni hapo state Meghalaya ka GST hi dalai ru ngimla panwara siapa state Meghalaya nomor ba ke GST ke deka consumption tax ka ba hakano no ke ka ba ki bri ki thiet hakata ka state kin yo ya kata ka tax kan ya chata government na kata tau na kaliang du seng HNYM mana hi ngila ya kren yo chief minister ba sai ngila kli u ba kat no por ngin alat yu chief minister kat no por ngin alat yu chief minister ba umla ban penpet ya gini ki kam ki jam andre ka jubab ka bang yo no chief minister hadu unta kalong ba alat yang si katu ni por alat yang si katu ni por ba unyo bani keren ba kabinet ini kajing keren ju chief minister mana kalong ba ho oi kini kajing dawa ju bi kadai kajing dawa ba yo nong ki kena samla ju ni handrei uang ba marwe nom la kai ba udon kam ban le kalong ban khot kabinet meeting ban yang perkhat kene tenaga liang tu kaseng ni ngi ong tangway yo chief minister ngi ong tangway balada kini ki factory parkot ki badan hang ni hapo state Meghalaya ta kimla hi ban aikam ajab ye kena samla jungi kadan tang ka hi ka bangila man le kata kalong ba ngin khang no ye kini factory nomor ba om dan jingmut ki bagidan hang ni kal air jungi gila penje ing ka jungi gila penje ing ka wa jungi la penje ing ki dok kha ki badan hapo ki wa per ki la ya yam lon ki mau jungi ki la ya klong hidu yang ki mau shun nadong shudong dilai klong rod andre ka kam ka jam nam ta khna samla jungi hadu ta ngai i kat chabing lai amdan setia ki badio kam jam ni factory na kata kata ngi ong na kaliang jong seng HNYM ada uchi minister hi umla ban sna ye ni ka an kata kamut na kaliang ka seng HNYM hi kambang si ban sang ka der na yudan ko state hi ka bang ngi i ka lomba
kena samla jungi kat bodong lai udah yong bapli kidang ini pen ho yong ban yo i kam ki jam ki paper hadin balak kang udah yong ni saya i ni sa kendit ban riau ba pleng kini ki barok kini ki factory barok ki badan hang ni lada kim yo kam yo jam hang ni ha factory badan kim yo kam jam dai namar yo udah yong hadu utak state government kepala ban pli namar bagi don ki dau ki paper ya ki ba ngimkwa bani keren tan mar wo subject tan le bagi factory hade pini I menta ba balai di kena samla jungi haduk menta di kena samla jungi bur ki syang surung sini kam jam tina kata long kapen kendit tia ya kesen ecin wa yam bantit ya ke jingkang jong sekretariat ban wan yang kendu ya kinau sencar ni pot sekretariat ban penpeje ni ka cik Mister Cirkom ke penduk musim namar ba ila sutho ke ba pan la kapor man bangi kenduk kata ke jing ong aipor ni examine ke ba jujia tian rei ke ba persum ta kalong ba sara sa kabinet ta hak ni kabinet kin se tai ke ni mat bat ke ba kum keseng ni ngau ban banjur yo Chief Minister jungi ba lada ka jing ai memorandum jungi su kam seiso kabamut nagaliang jungi insale abiang bodakam te wong ailat terhadap berkata wan ke kabinet te ya kata kecing ailat nomor 6 la marai marwai nitip sarkar kena benan kabinet te ha juga poru nagaliang jungi keseng la perskau ru ha ka bedai bat kita ki baling dawai kena reservation 40% namar gi I ka ai ka balaja ha ki di ke jala ka jungi ki babun ki kam apo ki private sector ki factory ngin ta ai nuksatang barit apo ki petrol pump kini ki petrol pump ki de simentan ki private sector ki badan apo jala ka jongi ki ai kam ki samla ki jongi ham tu ki samla kan thai ha ka ba ki siwe ki tang san hajar tang ka shimnai kumno ki sarbai kumno kin im ta ka jingdawa ka jong sang ya ka state employment policy bar rangkat bagani ke 80% reservation policy kalong ba hadin bagladan ke employment policy ka sarkar kan na bantha ya baru khot ki private sector makin siu kin pelong dekaan makin siu ya ka tulop ya kini kin nong trai ya ki private sector dan tulop ka kat kum kaan ka bamot kat kum ka tu ka skill labor wages jong ka sarkar Meghalaya ka badang su revise managi ubnai bashpo mo Haunai October kita revise dia hakaba ki on skill kila poi hadu life spa perusahaan dengka nangta ki highly skill kila poi hadu sun spa life perusahaan dengka te lara jen baki ni ki private sector ki siu dak di rate ya ki ni ki nong bela ki jongnya haki petrol pump ru ngatrai kam dan su ke jing kartu ki babon ki nong trai hapo ki pump ki complain jingi keseng ki ong ya rap lem se ban pen ki tulop lem san hajar kin siu mudur ki haptrai prakanta te kani ke bakum ka sang is ngau khia hot kila ai kam ti ki pom ye ki khna ki jongi tamba ki siu pada kedor ke baret kum no kin em ngatrai pi ki nong mangi kum ki brio ki babalang ni suthu ba kat nu min em jak po ki kam te kita ki dei ki jing dawa ki jongi na ka sarkar ba ka sarkar ka de tempre kam no ka employment policy ka state employment policy hawan ni tip bagaladan ka national employment policy hanre hak state ni hapan pet ki jing kam kat kum ki jing don ki natural resources ni bon hang ne ki natural resources jungi ki bala kin no shabar te ka jing dawa ka jungi ki 80% ru mala kran o jans ka tri jungi ba ngengem yo ye ni yo tangkal er ka bajbo ni yo tang ki ki wa ki bala penjaklia ni yo ki jing penjat ki kamariang ha ka ba ngim yo ye dan nakta kadau ka sarkar kan hapan shimkya ka bele ka ne kumba ula kubur na kaliang siam ba usai kran ka kabinet lada kami aka kabinet ka bomot na kaliang kesang ngin sedang sa senpat ya ka bang ngimtre syu penikran lara mkran ka kabinet ngimtre syu penikran ba ngin su penlong ba da kijing ki klambu por wal arde ban pelong dak kono program ru ngin pelong nomor dai satang ha kane ka jok ka jongi ka banginang hap mane kun na ka bentak kalawai jongi phone ki kiti jongi ini kata kare ka assurance ka jongu shwa bangin ming along sir we just want only your assurance will you carry it out in the assembly or not yes apo kabinet mo ula manjur ba unra ka kabinet tangi 100% trust kata ko kurang ba abril kawai galong ni nada gini higi minister jungi kisnu khia ya gijing son dun kena samla jungi ngangit scam ba la chai kasni la da kadon ka kabinet la chai
ngangit scam wala chai kani ga yukan pas lada gini ki minister hi jungi ki balong lada kim tan hi kita ga jingsu khia nam ta ki khna samla jungi kata kamut la chai kan fil tika syong ha gini ki nong khmat ki jungi kin perkhat kumno ya ki khna samla jungi namar ka ktien jungi ko ong ba klawe jungi jar kun riwa chong khna samla tingin sa pe la chai ken ka ya dai na kam ya dai na kata jing kren jungi bat ka kam bat lada ka ya hap ka ktien ba ka kam kata kamut kani jing diman jung seng la urlom ka jing angnut jong ki kena samna ka bri nyok trap kan so urlom sai lada ka tin ba ka kam jong kini minister kum bagi ong hi kalau we jong cai benriu ka dei kena samna kamlak ban nong kum ta kimlak ban pas kini kata kamu kidai kini ki minister ni kidai tang ki kesan rempai kirang dorba